Ka Khasi Students Union NEHU Unit da ka jingïatreilang bad ka Hynñiewtrep Hostelers Union mynta ka sngi ka la pynlong da ka Khasi General Farewell 2025 na ka bynta ki samla pule kiba la pyndep ïa ka jingpule na skulbah NEHU. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïadon lang naduh ki nongïalam jong ka KSU Seng Kmie ryngkat ka NEHU Students Union bad ruh na ka KSU NEHU nalor kiwei kiwei ki nongïalam jong ka seng. U President jong ka KSU Seng Kmie u Bah Lambokstarwell Marngar haba kren kum u kongsan u la ai ka jingïaroh ïa ka KSU NEHU kumjuh ïa ka HNU kaba la pynlong ïa katei ka program ba kyrpang na ka bynta ki samla bad kitbok ruh ïa ki ha ka lynti ïaid kaba thymmai nangne shakhmat. Hadien kane la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Daniel Thangkhiew kum u symbud kongsan bad ruh na u Education Secretary jong ka KSU Seng Kmie Bah Pynkmenlang Sanmiet kumjuh na u President ka NEHUSU. Thangkhiew, symbud kongsan ha kane ka sngi kyrpang jong phi kum ki samla pule. Bah B.S. Lyngdoh, uwei na ki samla rangbah ba ju tynrong lem ïa ka khia ka shon ha ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Samla Raymond Kharjana, ba dei Organizing Secretary jong ka seng. Samla Clean Star Shobong, Assistant Organizing. Samla Elerick, ba dei Assistant First Secretary jong ka seng. Kiwei de ki nongkitkam na ki shnat treikam jong ka KSU ba don na Shillong, ïa lehse ki wan ban sakhi lem ïa kum kine ki sngi. Kyrpang khamtam ïa phi ki samla pule kiba dang ïai bteng ka jingpule jong phi bad kumjuh ruh ïa kito kiba hap ban sa mih noh na kane ka skulbah. Nga pynpaw ka jingai khublei ba kyrpang ïa ka KSU NEHU Unit bad Hynñiewtrep Hostelers Union kiba la lah ban pynlong ïa kane ka jingai khublei ba kyrpang. Bad nga tharai kan ym dei than tang kata jingai khublei, hynrei ka dei ka jinglum lang kum shipara bad khamtam kum kawei ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka don ka jingong, ngi don shibun ki seng kur niam bad hima, hynrei ka jaitbynriew tang kawei. Ki nongkren kiba shakhmat ki la pashat na ka jong ka jong ki symboh. Nga sngew ba ka long ka por kaba donkam tam ïa phi ki samla ba phin pynjanai ïa lade ha ki jingmut jingpyrkhat bad khamtam phin puson ïa lade shano ka lynti phin jam ynda phi la mih noh na ka skulbah jong ka NEHU. Ngi peit sar lan sar haba ngi ïaid kylleng sawdong jong ka Bri Hynñiewtrep. Ngi shem bad ngi lap ba kiba bun ki nongïing nongsem ki la shu pynshlur ïa ki khun ba kin kiew ha pule puthi. Ki kmie ki kpa ki ïohi ïa kata ka jingkordor jong ka pule puthi. Ki ïohi ba ka pule puthi dei kata ka waitlam kaban saiñdur ïa kita ki jinglong jong kita ki samla. Bad ki ïohi ruh ba ka pule puthi ka dei ka bynta kaba la kyrshan ïa ki jingkyrshan sien ka sngi. Dei kata ka bynta kaba nga sngew ban ong kum ki samla ngi sngewthuh ha ka jingpule, phi don pdeng ka jingpule jong phi, phin ïa mad, phin ïa kynduh ïa shibun lehse ka jingtynjuh ha ka jingim jong phi. Nga ju ïakynduh ki samla teng teng ki ong ka jingtynjuh dei ba ka eh kata ka course ba ki pule ma ki teng teng ka ban ka jingkhia na ïing na sem ka jong ki. Teng teng ki don ki khep ban ong ba ngi hap ban dep noh shiteng por ba sangeh noh jingpule. Hynrei nga sngew ban ong ka kabu ha u briew ne ha ngi ki briew kam ju wan arsien, ka wan tang shisien. Wat ju pynleh nawei ïa kata ka por jong phi. Wat shim ba kita ki jingeh ki dei kita ki ding pyngkiang ha ka jingim jong phi, hynrei pynlong ïa kita ki mawkun, kita ki mawkyndon phin jam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Phin poi sha ka thong kaba phi angnud ba phi thrang. Namar ka jingim jong ngi kum ki briew ngi don beit la ka jong ka thong, la ka jong ka jingmut.